Khublei ïa phi iwei pa iwei, phin ïa sngewbha ïa phi sha kane ka Amen Faithful and True Channel. Bad ha kane ka sngi ka dei ka video kaba kut jong ka jingim u Gerard Majella, uba dei u riewkhuid jong ka balang, u riewkhuid na ka bynta ki longkmie ki bym pat don khun lane ki shikurim bym pat don khun, kiba armet, kiba don jingsyier jingma ha ka por ba kha khun, nangta kiba don ha ka jingpang ka jingshitom na ka bynta ki kynthei, na ka bynta ki khynnah, bad na ka bynta kano kano ka jait jingpang ruh. Te ha kane ka sngi, hooid, ngan ym ïa duwai lut ïa baroh khoit ïa kine ki jingduwai kiba dei ha une u riewkhuid ba un ïasaid na ka bynta ki jingthmu bapher bapher. Ha kane ka video ngan ai baroh kawei tang ïa kawei ka jingduwai. Kata ka dei ka jingduwai na ka bynta ka kynthei lane ka longkmie ka bym pat don la ki jong ki khun. Ka mut ïa kane jingduwai lah ban duwai baroh arngut shikurim. Bad kum ka jinglong jong kane jingduwai ka dei kumta. Te ki don kiwei ki jingduwai ngan sa shu pyni. Te ban ïoh lut ïa kine ki jingduwai, nga la buh ha ka website kaba kyrteng ka amenfaithfulandtrue.com. Bad ngan sa buh ïa ka link ha ka description jong kane ka video ïa kita ki jingduwai. Bad phin sa ïoh nangto, bad phin sa, let's say, phi lah ban copy, phi lah ban shna, da dep copy na kane ka website ba phin buh ban pynlong ïa kine ki jingduwai. Bad let's say ynda la bun ki jait jingduwai bapher bapher, let's say, ïa ki bym pat don ba shon da ki kot lyngkdop jong ki jingduwai bapher bapher, let's say lada ka don ka lad, ka don ka pisa, ngin sa pyrshang ban print bad ban sam sha ki para bangeit kiba sngewkwah ïa kine ki jingduwai bapher bapher. Te ha kane ka sngi te ngin peit ïa kane kawei ka jingduwai ha une u riewkhuid ban ïoh ïa ka jingïasaid ka jong u. Bad hangne ngi don kane ka jingduwai na ka bynta ka longkmie. Kine ki dei la thoh hangne ki jingduwai shimet for private, mo, for private use. Kine ki dei for private use. Te kane ka jingduwai ka long kumne na ka bynta ka longkmie. Ko Saint Gerard babha, ko nongïasaid ba don bor ha khmat ka khet U Blei, uba leh ïa ki kam bah ha ki sngi jong ngi. Nga kyrpad ïa me bad wad ïa ka jingïarap jong me. Me tip ba ka jingïathoh shongkurim jong ngi kam pat ïoh kyrkhu da ki khun, bad katno ngi kwah eh ïa kane ka jingai sngewbha. Sngewbha aiti ïa ka jingkyrpad ba shitrhem jong ngi ha u nongthaw jong ka jingim, na uba mih baroh ka jinglong kmie bad jinglong kpa. Bad to kyrpad ïa u ba un kyrkhu ïa ngi da ki khun kiba ngin lah ban ri kum ki khun jong u, bad ngin ïoh bynta ïa ka bneng. Amen. Te kiwei pat ki jingduwai ki long kine. Te na ka bynta ka longkmie kaba armet. Na ka bynta i khun iba pang. Ka jingainguh na ka bynta ka jingkha kaba suk. Na ka bynta ki jingkyrkhu ba kyrpang ha ka por jingtynjuh. Bad sa kaba khadduh na ka bynta ka jingphla pop kaba bha. Te kane ka dei kaba kham kongsan eh khamtam na ka bynta jong ngi ki Khristan Katholik. Te ko hynmen ko para, to ïa sam ïa kine, bad kine ki jingduwai ki la don ïa kine ki jingbit, ki jingai jingbit ban print bad pyndonkam. Te phi ruh phi lah ban pyndonkam ïa kine ki jingduwai. Te kumto sa ïa sam ïa kine ki jingtip jong ka jingim jong une u riewkhuid u Gerard Majella, bad ruh ïa kine ki jingduwai ba phin leh syntiew mynsiem ban sam lem sha ki para bangeit, sha ki paralok, ïa kum kine ki jingduwai kiba kordor. To U Trai un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, bad un ïarap ïa ka jingim ka jong phi lyngba ka jingïasaid jong kum kine ki riewkhuid kiba khraw jong ka balang. To U Trai un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun, Blei un kyrkhu sa shisien ïa phi da ka jingïeit.